Sngap hang ne perlok kumno ai jingkren une u player jong ke Portugal. Siap hang u Cristiano Ronaldo. Haswa ka jingleka jong ke Portugal. Persya ke Uzbekistan. Kaban seleka manta kamit. Ha ke por shipeu baje shiteng. Te hoit perlok hadin ke jingleka first round jong ke Portugal. Ha ke World Cup. Persya ke DR Congo. Kabaka jingleka kalkut ha ke jingkai wei kul. Lami shibun ki jingken tho bat ki jingken no ia u Cristiano Ronaldo bat kumju ro ia ki perlok ialehkai lang ki jong u kilsyakan tho bhan na ki fan jong u Cristiano Ronaldo da ka balong baki player jong ke Portugal ki bal khmi lenti bha bakin la ban penbu chance bha ia u Cristiano Ronaldo andre ki klempas setia bat cross setia ia ka bol sya Ronaldo bat dei katahi kabal penbitar shisha yakinong kersan jong u Cristiano kham tam yo Bruno Fernandes kila bitar bhai u bat haka jeka jong u ki kuwa ban chenno nda ujo Felix u baki ong baladami badan da ujo Felix unsa kham sngo thu shibun ya Ronaldo kata dakaba unsa cross bhai ya ka bol sya u Cristiano bat pas bha ka bol sya u Cristiano namar bahaka klub Al Nassr ujo Felix lapun bu shibun ki assist ya u Cristiano bat mentah habangi pai halor ke jingkren jong Francisco Conceição syapang u Cristiano Ronaldo une orang ilkai long bangim dan ka jingkit khli ne ka kamram ban shu ai pas be ia ka bol sya u Cristiano shu long bau ai pas ya ka bol sya uno uba utrai ulong ubadan haka jeka ka babiang hakata kapor bat bakam dei ba udon kapor ban perkhat manu badan hangta shu ong hoi ke jing shisha ba Cristiano Ronaldo udan hangne banyara kumki wipat kirang ialehkai ha ka national team shu Francisco Conceição ul ai ka jingyaro shibun shu Cristiano Ronaldo da ka bolong ngam tharai badan mano badan ka sap ban tep gol kum u bat ulong shu Cristiano ulong ka nuksa ia ka pateng thama namar ka kamil kai football ka jong u bat ka jingkwa ka bo pen manla ka sngi hadu mentaru wat haba uladon sap huis nem kata te perlok kumno phi perkhat hato ka jingleka jong ke Portugal ha kane ka sken raw kan kham ka lana namar habangi phai ka jingleka first round ka jong ka jingleka kam dalong than ka ba itanat wat haba ka Portugal kadon ye kita ki best midfielder ha ka perthai bat ha kane ka jingleka sken raw jong ke Portugal shibit kan salong ka jingleka ka badan kam bhai ka namar bah ke grup K kadai ke Colombia ke babat ha ke kerdan ke banengkong da ka bakali lupa ban kamai lai point bat la dajia ba ke Portugal ka namla aban job ha kane ke jingleka ba arjung ka kandon ke jingmai ka namar bah ke jingleka ba khaddu kan sahaban ikun persya ia ke Colombia ka tim ke bakham satar